Plepi ki wiwas ki perlo ki perdo ki proslam sa season 4 lembaga ni video ngakot ngawer berkang pediang sabai pi ki longkmi ki longpa ki kun samla shanam berkentai hang pogo budi nyawtra de ka kata ka bentah lane ka kata ka mat ka bang kwa ban kren dan ngai kwa ban penpau bat ngan yai penpau hagani ka por ka long ngaju kenturu ya kane nakawe ka por shakawe pat ya ki kun samla la kilong kami kilong pa tenri ngangai ba kani kakam kadai na ki samla le se mo ki ba kham shong shit lani teng teng ki kwa ban le kai tenri ngakwa ban kentu kani kapor kalong ba kum kini ki jat jing le kai lani kum kini ki jat ban pensotu bakla nga kentu pi sasisin kalong ba sobha kani kalong ke bomdai bat nga kentu ba wat nomle shu nang ne shakmat bat wat nomlin ru ban le kumni ba pinsna fake account lese hakerteng jono bat ban pus kinu ki jingtho lane ki balong kta ya ka jing snau jong ki produk prosnam jong kari ba kejaj benriu tinga kentu pi kalong ba snobha ban kier na ki bakum kini namar bateng teng le la daya kendu bat gitu ki briu ki bakam khluj lane ki briu ki bamlasha le se ki shim da ki waipat ki senjam ki banlong le se ki ding penkiang lane ki mau jentut ha ki jing yat lenti lane ki jing im ki jong pi le se pi mut ban shu le kai ban biria re le se ka kata pat ne se wate karya ki jong pi ro bat bali ngapoi se kata ka benta ka long ba ngayu i ha ki ni kisngi ya ki jing sarkulit bat ngayu i ya ki jing ya jing pu support social media ya kawai ka jing tho bat hang ni ngai itu komba kadai imat hapo WhatsApp status mo bat kita ka jing tho kadai ka bami i komba don kadur jong wei na kino yalam jong ka parti VPP mo uspuk boson jong ka VPP Dr. Bat Scam Marbo hakaba hakani ka status i ui ba ito kumni ngaklumar dangalit jingya seng ki ong tolong ki kepa bakit kli kat kum ke Bible full stop kaki SDC ka ong tolong kini bat dokit kur tek kini ki jing tho lani kini kentien ngiso thu ba kamdai ki ideas lani ki ideology lani ki rekom perkhat lani ki jing tho jong ki rangba lani kat ka kerdan jong i Dr. Marbo mo i Dr. Marbo omdai lese khna ba ko manga mapi rei dei briu bala syampang i bala yar ke jemut jeng perkhat i bala rangba ha kasan perkhat ilong ru iwei na kita ki nong hikai lane kita ki lecturer profesor hapo ki university but bun lese kita ki khun samlal ki ba long ki products jong i ki bala kiu shaprang ha kapuli kaputhi bat la yo wat ki kam ki jam lengba kita ki mati ki jong i de manu ban ngai bakom gini ki jing tho kindai jing tho ki basisha ki ba tho da uni urang ba nong elam jong ka jat mru personally hi nakaliang jonga ngamngai ba kani ka jing tho kandai bat kan mi nai Dr. Marbo handai le se don ki ba shim kabu le se ki ba don ka jing long sok pedung le se ya ka kenhun ka ba don i Dr. Marbo le se ngila ban ong ya ka VPP le se ki don ka jing shun le se ki don ka jing bisni personal lene ki bom sngaw ya hap lene bom kwa bakani ka parti kan kiu le se tang ban pen tho brie lene ban pen snu dur ya ka dur kadar chong ka parti le se ki sim kabu ban tho kai ki bakom kini ki jing tho hapo ki status ki jong ki le se ban bu daka ban pretend lene ban acting kumbadei Dr. Marbo tinga kentu sasisen kalong ko ki kun samla lene pi dei ki long kemi lene pi dei long paru wat le ya ka bakom kini bat le sing ila ban so thu sai hang ni kat kum kani ka jing tho ka long ba kani ka dei ka farsi
kani kadai kajing kren siat parsi ban ong ba haka Bible ka ong ban kitkli kamukpa kamut ba kithau le se hakani kajing tho ban ong ba ban convince ban ajat kpa namar bala dei Kristen namar bala long Kristen ka Bible kam hikai ban ajat sya ka kami henrei ka hikai ban ajat sya kpa henrei ngarung adei ukun Kristen ngatip ya kata kajing hikai kum Kristen bat ngi ki Kristen ngidei kita ki nongbut chong ukris ngila banong mo Kristen ka kentin Kristen ka dei kata ka kentin ka baong ngilong ki nongbut chong ukris bat ha ka jing tho bakhut ka kentin ka chong blai ru ka ong ba u Jisu u klamwan ban thamai henrei uwan ban penjanai hang ni hasla pertai bat unong pen im na benta kita ki nong pop let's say nam ta jonga jong pi ki balong kita ki nong pop unong pen im unong pen khia ya ki bapang ki bastem rei dei unong pen thamai ya kata ka riti ke dustur dei unong pen thamai ya kata ki practices ki jongi kom kejat penriu ngila banlong ki Kristen let's say ta ngalong kasih Kristen ngaim kom ukun kasih ukun kara tang bangadei pat ubanget hakacing pen im jong ukris let's say kidai ki garo hi nadu karyam kabet kariti ke dustur kadur kadar kidai ki garo tang ba kinget namar bagi long Kristen kinget ba ukris ulong unong pen im dei ban ong ba tang namar ba long Kristen kamut ba baro kinlong thamai no lane baro kita kijing kam ki jongi kinlong no komba kren da ki katu katne ki boong ba habala long Kristen kamut wat ka jaj ru ban ha ka Bible ki ong ban ai jaj ru pa kam dei kom kata bat ngam ngai hiru ba kani ka jing tho kan dei ba mi sha na Dr. Marbo ngangat ba kani ka dei ka jing tho kabala susim kabu da mano ban pen tho brie ya kadur kadar jong Dr. Marbo bat ban pen tho brie ya ka parti BPP ba ki paj ba kin keno ba ka parti BPP ka dei ka parti ban convince ban ai jat pa bat ngim ngai ba kata kan jie shisha namar ba dei tang ha ka parti BPP kidon kita ki ba ajat pa ngatharai ki ba ajat pa kidon haman ki political party dada piwat ha kongres ru lese kidon gitu ki ba sngau sming smong ki ba sngau standard ile dia ki ba sngau hi-fi ki ba sngau international ile dia kila ajat pa lese de piwat hapo ka NPP ru kindon hi ki ba ajat pa dada piwat hapo UDP ru lese kindon hi bat ki klet ila ke jong ka riti ke dustur ka identity jong la jong te ban ong ban wanra ya kata ke isu ke jing ya kren jaj kren khong lani ka riti ke dustur kam dei ban don ka blame ha kanu kunu political party lani ha unu no nong yalam katu ka dei ka personal jong ubreu ka dei ke jing ngau international ke jing ngau sming smong ke jing ngau standard ke jing bom ngau khasi su yela dia ngimla ban khang yeno te henrei kom kini ki jajing pentho brie nga kentu sa sisen kalong sobha ko ki parlok ko ki henman ki para wat nom le ki bakom kini le se menta kasngi le se phi pentho brie ya ka kerteng jong i Dr. Marbo le se hakwi kasngi phila ban pentho brie ya nga le se hakwi kasngi phila ban to brie yeno sim kabu e kom kini ki ai kim dei shu bandang je hang na pok imlang salang tian rei la da kani ki jing tho ka dei sisa na i Dr. Marbo ru kata te ngam sau nang su ban ong kumno henrei ngate personally ngam sau la ngai ba kani ke jing tho kan mi nei namar ni consider bat ni ngai bat ni UI ba Dr. Marbo ide iru rang ba yar ke jimut jing perkat iba don ke jing UI jingai bat ni UI ba ide inong elam iba syampang henrei la da kom kini ki jing tho ki de ki ba sisa te ngin ong su sakumno henrei ngai bakane kadai tang kajing pentok bria jono bat na kentu sa sisin haswa bang penkut kolong watsim kabu da kom gini kamdei kelenti pengin pentok bria yeno da kane kerkom kublai sibun ngin sa kenduk pat agoi kepot